Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hagas ngit hot dieng jungat tayo ka arpoi trik unailar arjar arpo, ka New Trap Aceh National Movement, HANM kalahir sya jingking mau kudok kabadan hakalinti ban lech sasora ban khenra barjela ha kawi kedukan kabadan ha kate ke cakal jengok kai ya ka kenhun jong ka HANM layalam da presiden rangba jong te seng uba lam perang karbani habala poi hang ni ke caka ka HANM kalalam begitan laingot ki barjela ki batre ha kawi kedukan kabada tep kum kan nong klau ka futiria bat hadien ba kini ki barjela kim doni ki kot kisla ki babiang ka HANM kala khang no ekni kedukan kinoi lam ni ka seng gilapan pa ka jingso benyau namar bagi barjela kilas dang ban wan buhai wat chi chaka nokon dong ru ban kini ek kam ka jam jogi samla khasi klem da don setia ki kot kisla ki babian kan we barjela ko plien tu da nagalian ka seng ban la le kli tu har bong ba kadeng jong khasi dan rai apa ngila pet ya ketuga kot kislau dan watang kau itu kot kisla kalau pergi bah kadai jom kita kasiru rai ni suitang magadan ketuga sertifikat juga FSSAI kepada jom food jom food association jom dari India kepada ban baru kot gitu ke dukan marbam kepada ban nah kebentar kebam kedi dia bandan itu sertifikat ni tang magadan tu kelteng tu beriau kejat nang klau dan hadiah nang tu ngila apan kikot kisla naki kepada labor license ngila apan naki ka residential certificate nai kiwan rai kimdan watang kawai ru ka dokumen sekeban pen iengi ba maki kidai kibalawan dan ma kelenti kebadai te kajing bondan ni labor license ka saktian ni keseng ru banang kaliang jungi hadiah bah ngila lab kimla producing kikot kisla ngila sepak khang no turukan Andrai ke bangis kau lengok kalong bah tamar kumta sipang nagaliang jong tu dukhar la phone ya ketu kong buang ba kedi dukan juga Andrai bala phone ya ka kene ke kong ong ba kedi ke jonga te ngawan yalam belai ketu dukhar namar bom ya khasi bukin trai namar khasi jong kimla ba trai ketu ke kam da kata ke kom ka kubur ba khasi jong kim padan Andrai ngaskwa banong ne bana kaliang keseng hi hadu mentang yu iba kisamla jong ina po ke jela megalia Kipun bah kibalik tray sabar, sa Bangalore, sa Karnataka, sa Madras, sa Mumbai, sa Delhi, kidan sa po Kolkata, kidan po Assam, kibutray Klein Hospitality, bat kim hotel management. Te lada jen ba kani kabriyo ka ong ba nakaliang jongi ngimdan nong tray, boleh kamay dag advertisement, hapo kikot kubur, kenang makan yo itu kabriyo lajong. Sadu sa po Dakar, sadu Rajasthan, sadu sa po Bihar, kini Dakar kiwan mantre sini kadba hapori la jong hanam yo nong tre kalong kai ke was ngusi bana kaliang juga seng ila pasung thu itu kong ba ki kan thai ki dei ki nong ker ki nong da ki nong pe ki nong jngo ya karib ke jai bandri ka chat ke khong ya ka khandau ka siap kat kum kan ke dustur maiteng ten rai lada ki ni ki kan thai jongi ki warna da ki bre ki banabar kumno kan mangi ki sang malang ngin tre nam ta karib ke jai bandri lada mangi ki senrang mangi ki rangba ngi be ki khlajat kadba kini ki kan thai ki warai khlajat hangno kan karib ke jat reu jung kan poi tengi sukar pat na kaliang keseng ni sukar pat ba kini ki long keme ke badan buram jung lada pidan hakan kono ke kap hakan kono ke kabenta jong ke kam ke jam jong ki snow ha tolong ki ba perkhat dong yang perlu persam jong nomor na kaliang keseng ngila trai si trai na kabanta ka imlang salang ngila trai mon snobha hanrai lada mapi na kaliang jung ki kan thai ki balong ki nong ker ki nong da ya ka jat ka khong jong ka jat benreu kat kum ka jat benreu maiteng ta lada pi ailat ki we ki jat benreu ki mon ruk sok po gari jongi kini ki kala jat ki bastad ki wan na ka dominate ki kam ki jam ki wan bela shwa sport khadu ki sakalalong ki trayeng ki kalalong ki padu kepada po yeng nak tak ada nak kalian keseng sengau ba midap nak jing sengau si ban iba kidan nak kapor man bangile khandrai kini kelajat
kimi bet kini ki ba kita bro sini ba syak orang ba ngem yo nong trai ngem le tentang ngem ba dan nak yang jumi hi adian bangila be itu dekar la ai warning ti ba kat ba kem pala ban penbiang ya ki kot kisra kat ba kem pala ban penbiang ya ki jundon kam kat kum ka trading mainan tribals act jong gadis council nang ta ki ju ka por ya ka labor act jong gadis council dan kam ya ka labor license la kem pala penbiang kita na ka seng nam ailat itu dekar kem syam kutu ga try ga la ban pli ngem khang e ka ban pli da kono no kom du ada kala ban pli tang ba wada don ki khar ki ban warra kita disra peka la ongru yeki ba ngim khang la da P1 sene ri ni pada ngi kwa ba kum ko seng pat kum ki ban riu ko we ba pide ban wan da lenti padai ba ka jing tip jong an ko per ka jing tip kham tam do bosnong bat ngi kwa ru ba kentu ya kadis konsel leng ba katret ya dorbar snong leng ko bring nutrap bat khamtam ya itu ilong kemi khasi i boong ba kadai kadukan jung i kwa ban kerpat da ka ba soret bat da ka ba burom ba kin sobha ban penbiang shua ya ki kot slala negin kinu no ki documents ban pen i syak snong ka thaw ban pen i che reu ba kidai ki breu ki bala expert hak kam jam bat kidai ru ki breu ki ba bah bat kwa hi ba kum ge kun reu bangin dai ban yang kuma ya kala klam da tip ya ka police verification ba kidai ki breu ki ba bah iwan na to ka chaka ka ba iwan maki namar phi ngi la ju i berbor ha kan ri bi chungi bobon ki bar jala ki wan hane ri chungi kalong ban suri tengan da ka ba di jingdi ane ban bala hare ka jingma ko jibun sau ka ba kum ti ban reu ngi teng ba yo le se e kam bari chungki imtep ke e kam ko bari le se ka de kam ko bosneu namar ngi ju i berbor hane ka ri ka chungi ka jing satu kali ha ka jing kidnapping bat bon ba ki kam ki ba kum ke ben reu ba ni ju prakhat na por ungkat ba ki bosukar ba kum no ban la ban tela kam ye ki ne ki jisneu tela ma pa ni kerpat jur yak de borslong ni kerpat jur yak tu kolong kemi ba hakan sha kala don ke jing ye kren begin nam seng ba ki khasi kin patla den rai hana pat haka seng hi bo weng snow ba ki ai kam ba ki kasi ki chungi bom la amang i ham to ni kam ki be ke ban supriang e ka pisah ba ki customer ki wan di ba su back pisah ka ba ki customer ko ti wan pet bat ka kam set kam teur ki bon ki kasi chungi ki bala experience la ki bala nang ba kam tina so ban tepat ya ka chat penreu ladai turis department ladai ki bosnong portal ladai kino ki institution ladai kino ki parari bakin sobha ba ya kino kam ko bang la hi trai monok ban traisnong ba sobha ban ai kam traisnong but radon ki kam ko ban traisnong ki la long nim khang ki waran an monok ba pidai ban tembiang lopa ya ki kot bislah ban pensisya ba une u breu lane kane ka breu kidai ki breu ha namar pi lada ngin supriang klumar klen kur kislau biang ngaso ba ka jingma jimun sau bat kane ka jing kru kam kru jam hawa jongkari yaki samla jungi tumut kanang jus nang jur demi kisnam ka pemli ki banai demi kisni dengan so bonong ba ban tai lakam yang kane jing khanglat ke jing kru kam ko jongkori kalau ngasom ong ba sobha ban ailat ya ki pardok posnam ki trai muluk ba kin yorong ane ba kin yo don hatu kam nomor pi lada ki long kimi ki jungi lada ki borsnong jungi kim su thu e ka dor jong ke jaj penreu kim su thu e ka dor ke kumdo ban ai kam ai jam ki trai muluk kasyam jinge ingi ki seng balang
ban perta saka jat nreu boong ba ni khru kam hu jong ka siam jing e ngi tang ka seng balang ka ba ban suya kret ye ki pos nei ki kam ban ai kam ai jam ye ki samla jong jat nreu ra khlam ka jing sotho la nai khlam la kamrung ka jing sotho ha ki buai hu snong bi jong ka jalan ni klia ting so ban karpat sachiset ba snow ba ye ki kam ka ba ki samla jungi ki ma ban trai so ba alat ye ki trai snong ma bunok alat ye ki paradi hak na kaleng jong ri si nama khnang ba kan ngim don su ka ta jing ut ni klem kam jam hal jong kari hal jong kusnong bat hal jong